yang alama na Maria melapin rem yang alapdiang ya melakintai ngalayo jingim minsim u emanga namar meyap bat memipa yang alama na Maria melapin rem yang alapdiang ya melakintai ngalayo jingim minsim u emhanga namar meyap bat memipa Jingieit pala Banylla batay na may usim na Jingieit ay Jingieit pala nga manyaga kanong akmen ya may manpla hajing Jonga milang bapla Jingieit pala Banylla batay Mameus la Jingieit Jingieit pala nga manyaka kanong akmen ya may banpla hajing Jonga milang bapla hajing Jonga milang bapla Ni kau nga ai ngo you play nomar ke jing play lat ke jing play ti ke jong u mangai yo ye ke ni ka por ha ke bang ni play jimon bal bang ni puson na ke ni ka ting ke jong play tingai ko play pi baro ke param sim ke bas ngap bat ke bas no ngangai scam ba pin yo mat ke jing ke khu ing ba jong ke ni ka ting ke jong play ti ka benta ka bang ni let a ke ni ka por ban ya slop bat kumjo ban ni puson ke dei ka Jingieit la ka Jong Jisu ya ka pen chong nongrem na ka gospel jung Yohanes ka long ba khalai ka khot ka balai pusau ki kentin ki ba ong kumni ka hukum batmai nga ayapi ba pheni e parlak hi kumba nga la e pi ba phiru pheni e parlak hi hangni mi i ha ka bible ka long ka tin ka jong oblay ba ka hukum ba ni e parlak iwe ya iwe pan hatu play naru ka basang shimla hukum hingi bani iwe ya iwe pan ka hukum bani iwe pan kede ka hukum ka bala rimba hoi ka kum ka Leviticus ka nong bakat kendai ka khot ka bakat pra ka benta ka ba po ko ongkum ni hinrei men yelo paramarjan kumba yalade in pet ke ka ba try Jisu umut banong hangni kini ki kentien kilong kibala shai ba u Jisu ong kombangala pi ba phiru phini parlak hi kei ka thmai hangni kamle ka hukum bani hinrei ka hukum ka thmai hangni ka dei bani parlak kumba u Jisu ula yangi u Jisu open ka nuksa ka krautam bani iwe ya iwe pan mat kani ka Jingieit la Jong Jisu kawan ken ban tot hangi ki banget ban nangi pan kalet ban tot shaki we pan ni ya kowe ka nuksa ka bau Jisu usat yaki kijat ke jong ke sunran ke jong u hoi kani ka pen pau ya ka jinglong shakri
kepada ke Jingieit. Namta u Jisu u penlut ru ya kapor hakaban hikai ya kisenran ke Jong open kia ya bon kibri kepada hapring ke jingpang ke jingstom but u ya lapru ya ke hima ke Jong ublei. Shushu u Jisu hagani ke juru ke passage u yatu ba shen un selekno na kini ke perthai. But un sepen pau yala ke Jingieit na ke bentak ke perthai baru koi da ke ba un sa sha halo ja ke jingpna yala di na ke bentak ki pom ki jongi. Hoi kat kumga Steve Paul saya ke nongrong ke nong pasan ke dekat ke bapra ki kentin ke bawang kumni Henry ublei upen ishna yala ke jong ke Jingieit changi ha ke ba haba idang long ki bapom u Chris ulayap yapli yangi hangi ngi i ya ke Jingieit ba ke jong ublei da ke bula aitino yala kon bla kamarway ban yap na kamta ki pop ki jongi u Jisu om shimla pha danu da ki weipan ban aitino Henry ula aiti yala ka jong ka jingim na ka benta jongi kani ka pen pau ya ka ta ka jingi ka ba kraw ya ka ba ula bo ha ka perthai laringi don ya ka jingi ka jongi I weipan I don kam ban aiti yala ka jong ka jingim na ka benta ki weipan ka shiti ka ban kong yo honest talong balai ka khot ka ba khan riu hangi ngi I yikini ki kentin ki bong kumni ha kani nila itu ya kata ka Jingieit na ba ula aitino mo u yala ka jingim na ka benta jongi ngiru ka dayengi ban aitino yala ka jingim na ka benta ki parabangen ladang yo I yaki riu kan thei ki konsuen ni ki no ki badonkam ya ka jingiram ki donkam ban mi shakman ban yarap ki lahaka no ka jingdon kam balai nile ye ka ni ka daw trai ka dei bangi mat ye ka jingi ka jong play bat ka ni ka jingi ka jong trai ka tu yangi bat nangi sha ki wei pan ka ni ken ka dei ka ta ka hukum ka batmai ka bra kren spang ka jingi ka bangi IT na ka benta ki wei pan ni don kam an I ya ki wei pan kombal trai Jisu ula I yangi ka jingi nyalau Jisu ka dei ka ba wei u Kristan ni u bangai how Chris Jisu u dei bandon bat ka ni ka jingi ka tuot nyau Jisu bat lingba jong ka ni ka jingi ni la ken ban IT yala di na ka benta ki wei pan ki param sem kadai ka ni ka Jingieit ka bau Jisu u hukumingi ban I kata ka Jingieit kadai ka Jingieit ka pada ka mons ko ba ka Jingieit ka ba aitino yala dia ka Jingieit ka ba klembo kendon bat ka Jingieit ka ba klem bo pot ka jingla ka jingi ban I ki wei ka wan na ka jingi dei ka ba jan ka jingi bat u Jisu Christ namar ha ka shiti ka mani kong Yohanes kalang basau ka khot ka bakhat khandai ka ong kumni ngi I mangi u na ba ula I shua yangi ngila ban I u namar bola pen I shua ya ka jingi yangi lara ka jingi ka jong Chris ka dap ka shlei ha ka jingim ka jingi kata ngiru ngila ban IT ba banang I shu ya ki wei pan ki para mensim ki bokodor menta kindian ini pen ha ka bidei bat ka jingsan ha ka jingim ka bakin jamsim kada jong ka jingsan leni ka jingklan ha ka jingim ka bakin jamsim kamut ka bangla ban kanthi ka bangla ban ringko leni ban rai ikiti ha ka por ka bangin rai ha ka praise worship leni ka jingrai ha ka bangin money bat bangin yaro Henry ka jingson bat ka jingklan ha ka jingim ka bakan jamsim ka shonge ha ka jingkongu ka jungi ya ka jinghikai jong ka ktien ka jong uplay namar ha ka kitab ka banikong u Samuel kalong ka ba
Katsan kadikot kaba artwa kabanta kaba syapo ko ongkum ni kaba kongu ka kamha banya kijing kenya. Bat ya kani ka jing kongu la pensyong nong rem ha kata ka jing i ka jong oblay. Don kiba mino na kabalang kaba kidon da kaba ki aidao o ba ka jing syakri kablong kaba isyong shit lani ka jing syakri kaba isyong blay lani ka jing syakri kablong belem-belem. Lada kabalang kala pendon kam bat kongu ye ke jingikai kat kong ka ketien ke joblay kata kadei kebala biang pura. Kata kajing bom syongshit lani kajing long belem-belem ha kajing syakri kala bandai na kadau kaba shimet kajingi lani ha kajingi de kajingi bat ublay. Iman ba kajingi kajong Jisu kelasang ban man kriat bakala dei kapor ban hit baha yala de shimet ha ke jinge dei bat ublay bat don pen thamai dur yala ke jingem lingba ke jingrem jong ke jingi ke jong ublay lara kumkini ki wanja ha ke jingem ke jongi kamut bangin mino na ka balang ka bangin don bangin yo ya kata ke jingsan ha ke jingem ka bakan jamasim Henry ka ba kausan bat ka ba don kam ha ke dei menginang penklan ha ke jingi ke jong Jisu Christ. Kadon kawai ke jingi tu kana kabalingkon kaba udon wei briu obudon ya koi ke ying kaba itanan bat hakman jong ka a plau ying ke jong udon wei umau ubahe bat uni umau upenlep rongno ya kata ka jing itanan jong ya kata ke ying kaba shong usa uni briu ola perkhat bonsin ki kilat kelenti kabangan le yaw ni umau khanang ba kata ka jing itna chong ka yeng ru kan pau ti da ka jing perkhat chong u padha ka wei kasngi ula rai ban odur yaw tau mau hakadur jong kaskai ti ula shim yaw ternem bat kumju yaw shnia ban penuan dur yaw tau mau tat hadu bau tau mau ula long ubai tenan ban yoi ya kadur jong kawai kaskai kaba mare haba ula dhap ban odur kata kadur jong kaskai kalong kaba itenan hadu kata utau paramarjan ubai jui i tau mau bahe hakata kasngi ula lingo bat kumta ula let ban keli yaw tau try jong kayeng wong kumdo bat kay ka pile an penwandur yaw ni umau ni ubreu ula juba wong ngala shnya no yak e baro ki bom don kam jong ni umau khnang bangan yo yakadur ka itanan jong kani kaskai lada pidon ki ha ka jing ka jong pi ki ba pen snir dur no ya ka jing ka jong Chris ki blong ka jing isi ka jing bishni ka jing pihun ka jing arsam ka jing tharai snil ka jing bom khoi ka jing kwa lalot ka jing bom kongo bat ki wei pan pidon kam ban pediap no na ki bat shnya no ya kita ki baro khanang bapin yo ya kata kadur ka ba itanan ka bolong ka jingieit na la ukres kalong ka ka ba snotanan ban tip bangi kibangai la sop la spaningi da ka jingieit ka jong kres bat kata ka jingieit nin saki bat tenshan shaka perthai bro ko wei bangilong ki khon ki jong play ubaim hatu kibriu ki inem ya kata kajing khaba jong kajing e nala kajong ukris Jisu hapi kli halade shimet lara hoon to nginyai tenchan Henry lara kalong ka don kamingi ban kala bomon bat ban yet yalade hakabi day bat kani ka benta doble un kerku ya kini kikintin baro amen.